Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam te kasni. Uba markasai dingdo udai uwe na kinong tem yuthiar ubla hikai hi daladi uba paunam na kashnong markasa kabadon East and West Khas Hill District Jong Gajala Meghalaya. Ai jangan iba mar ke saya ding dok tapi flap ya tu ka ka tu pi ba pi wan ba pen I ya kin ka ta pi tu mo ba sina par ne pi sina hi ne te ko kulai si ben pi ba na tu news te haji sha ka ne ka event taksi kam dei ka plan janga te ka dei ka plan jo I ma lu ma ja te na so ba ai kulai ni ko ai na bata ka ke event but na baru ki badan na ka lu ma ja foundation but mau jam event network te klam ki ka ne ka exhibition kam long ka jo te jisha kini gitar kim kidai bala shana hi damanga jisha te kendat ngam kwa ban ong bang aku ba fi ong ba kinang tam bat kinang shana bat bet ngam laban ku bore kata dan re jisha karang dai tang jing sedang plus kata bang shana kini tiap tam ku dai ba ayo jingkai re kadai ka bang shu nang ba kasap ka ba bro ai ba ta ku jing tres dam te kitar jisha ki kumni ko mga shana ki bunja kitar te atar do ngadang sedang no raja rakho sedang kini ki kasi traditional instruments ne so na to pat kasa poi kini ki western instruments te sausenam ka empat day ka por ke laban ong ka ba la jengai man yak ing bai kini ki ATA sausenam ka bang day por ba kandat ba nadu mang haban len tang haban shana ban so thu no sound instruments kalong no bang pendia tik di kadang kandat palapendre so tanat pad ba ki babun ki jo ki bawan ba page na ki customers ki ai ka feedback ka ba biang wala ki don ka to ni ki jing ai jing bud ba kampan ba ka ko tre ba ta tinggi yang ni bo pi sina ya kini jitam ka duitara kamar ot sita pat kini ki jitam gitar harga markom ki nong Europe ono ki western countries te nanu fi on kitian pat kuno fi pawando kuno kesur kawan kemang la ong ka bankong hi ka de ka sap ka bon play u ai le se ba don ne ka jing so thu ken kum lo bangan penon do tenre kamla klam da ai ka jing ni ong kum no ka burom ka bakraw ya ka internet kani ka de ka juk jong internet mo kini baru ki bang learn da ka bang le research ka sap ka bon no thau ai kamot ka dai leng ba ka school ba internet ba ka jing trestom ke en kong hi nga shana kini ki khasi traditional instruments kamar ot kaditara saitar ke kam laban ong kumno kim dai ki ba long complex ad ka ta shana kam sokte tamre ba poi shi kini ki western instruments pat ki ba ni haban yo ka skill ko long ka ba piang mata ka kom ni ong kumno tang ban phya kini ki fret spacing ru kala sham stam ba thì cầm đây cái cầm sốt pibu jakas no basna ini pisna hiyang na pi kadang ka workshop ka barit sama pasar thì andre ka workshop ka barit ki tools ki empat day ki tools ki balong automatic kan lapan oh thì na hari si ka han plena wat la ka dai ki taru ta ki nadong ki sanda ki kai ki nadong ki dang dai ki han manual tools kan lapan oh hadu unta pi la yo ne bujing sana government pi peluk na la dia ne pi dan embak kan ne ka kiseng ne ki feki bakasan pi haji shana kalian government ka dan ka jing ai jing arab ne kan sajen dai na ka jing arab jo sarkari ba na la ba thit ki tools na ta ban le ki berta ba kan sam dia dai ka workshop ke andre ban invest ka workshop guna kumki company kan ke batam le investment ko bun ha te adu menta ka bang sham stom ban thit ki ter ki ba ki machine si ba he kan ni la ban
แต่คุณก็อยู่อย่าดีเทียนี่คิดเตียนพี่หาดูตักนตรีฟลาพี่ละเดบัตกับนตรีพี่สิครับดิบสนะ yang mentah kasih jingsha kamdai ka sale exhibition kamdai ka iya mungkin mencuai semula ada apa te ki hakiwi ki dong ya kar komdi te ki labun sha nam la shuga aji ken ya kamtam ya ki duitara te ki la ya de ki pau de sale ala kot spa teliru Andrei ki gitaru ki labun hi namar ngasana bunjat ni andai tangka gitar bat ka duitara andai ngasana bunjat ki mandolin ki banjo rasnata gitar kidan ki tiar ki bakam bun diman kidan ki tiar ki bakam diman de se kum kena ga banjo la man ong ma kini kam duna gen ke diman marba bun ki kasi jongi kim dan ha ka juga interest ya ka genre jo musik teh malong manga te tangkat to kat ni tan kan kat to ni ki ba dai tang ki kolektor ki ba shim ki jatya te wat ki banjo ru gila ala dabdi mat ki shipho ka santli te taftar ni kan lo hidi kadol jong kawi ke gitar ke sita mamarang ot kini ki marang ot ki doitara ki dor ki sedang bait sal hajar secara hot te kadwa kini ki gitar pan ka normal gitar klam pick up kemud ka poesi ki khat sal hajar kata kemud namar banga shana da kini ki solid mote dai da comply kembali kini ki gitar kiba di hayo kan nak ta ka ka proses ka kam jrong nang ta ka jing lut ka bor ka bam ta kini ki parts ki banga penut kamru kim dai ki bala ba shuyo na India dai ki ba import shaba nak ta ka kamram ya kum ki jing yu pi pen kami ya kini ki jing tiar tem pi kini jinsha ki dai ki ding ba source na po megalaya hi te ki labun sha nam la shuga aji ken ya kamtam ya ki doitara te ki la ya de ki pau de sela la kot spa teliru Andrei ki gitaru ki labun hi namar ngasana bunjat ni andai tangka gitar bat ka doitara andai ngasana bunjat ki mandolin ki banjo rasnata gitar kidan ki tiar ki bakam bun diman kidan ki tiar ki bakam diman de se kum kena ga banjo la man ong ma kini kam duna gen ke diman marba bun ki kasi jongi kim dan ha ka juga interest ya ka genre jo musik teh malong manga te tangkat to kat ni tan kan kat to ni ki ba dai tang ki kolektor ki ba shim ki jatya te wat ki banjo ru gila ala dabdi mat ki shipho ka santli te taftar ni kan lo hidi kadol jong kawi ke gitar ke sita mamarang ot kini ki marang ot ki doitara ki dor ki sedang bait sal hajar secara hot ke kadwa kini ki gitar pan ka normal gitar klam pick up kemud ka poesi ki khat sal hajar kata kemud namar banga shana da kini ki solid mote dai da comply kembali kini ki gitar kiba di hayo kan nak ta ka proses ka kam jrong nang ta ka jing lut ka bor ka bam ta kini ki parts ki banga penut kamru kim dai ki bala ba shuyo na India dai ki ba import shaba nak ta ka kamram ya kum ki jing yu pi pen kami ya kini ki jing tiar tem pi kini jinsha ki dai ki ding ba source na po megalaya hi te barabor hi nga kampenan kam ya kani ka top da kani ka ding puma ba ki yang re ombro ki puma gilong ya banje kano ka kambyang kano ka bomlong ba patka te kidan kini kiding hakasi mi ong belet tip shani sha haktin jungi shati mi ong ding belet tip sha ne ki ong no kidan ki wi pat ki jading ki mai kana kam te nga pen kam ru kini kiding ki ba tip na sabat ki sidan anta ki terus terus buat kita katum ka ji ko ji customer tu banyak pai kata ki dia mo pi tiap ni ha kanur kon pi order ne pi buat ya ta ki dia buat sna te kuno ka kalong ka yo jung kita ki di kiding hiteng ni haban ngin ong kuno ngi haban wat hite marba umdai gor ko kiding ki long ban shna te tampi
dan kini ki hafin parang ki om ki timbawut kini ki om ki tonwood kum ki badan ya ka tonal properties deh dan sina kini ki Kemudian kasam ki tonwood ki long ban sina furniture ki long ban sina yeng kada ki timbawut ki long ban sina musical instruments long Lagi ka dan juga ang buat kidang song kalong dan hai kading song ging sha kalong mo kam tam ki dui tara lai miswai kam panat kam ding song tre ru kam suk na ta sting ru ka sting tang ba langi pai sha ka gitar pat ka ding song ka jampalat ngala try tang ba ka nin ong kum no kam dalong kamlong fleksibel. umte ba kam long flexible long nin ong kum no ka jam sha palat te la Ah, pila kamlong soft. happen stang lai ha very soft te kam long ke kum balong pini ka puma ten rei la dang yen jor ka puma ru ni ha ban jit ka puma ka ba long ka ban ni ha kerdan la kum noru ma kide na ka juk ka family ba mahogani ri na ka dang ni ha ban pek kino ki jai puma ki balong ki na mo